Kani gede ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulia phi ni meri nong ti walang. Kimar ki bukong san jong ka khubor mata ka step. Ka sarkar India penyo jing bam ki batai met ekom bakhat wei kelur ngut ki khna hapo jong ka scheme PM Poshan la ong menteri khna ka tanat puli puthi Ujayant Chaudhary ha ka yeng darbar thawan Lok Sabha. Menteri Rama ka Meghalaya konrat ki sang maula play ya ka centrifuge latex manufacturing unit ka baningkong e jong ka jila ha East Garo Hills. Kam uba kermen shilla menteri ka sarkar jila ba leksi uslap ula rong no ya udaw yang balati be an ubadan kumba 1,000 metric ton. Ba ka Divya Deshmukh ka barang khat khandai snam karta kala yo ra e ka nam lado ha ka chess Women's World Cup. Ki khubor ki babnya ka sarkar India ka penyo ya ka jingbam ka badang khrit bat ka batai met ekom bakhat oi klur ngut gi khna hapo jong ka scheme Pradhan Mantri Poshan Shakti Nirman PM Poshan scheme ha ka juba bala ai ka yingdar war thawan Lok Sabha menteri khna ka tanat puli puthi Ujayant Chaudhary uloong ba lapentri kam ya ketika scheme ha ki jilla bat union territories balakan thop iki khna ki ba puli ha ka kadan class 1 hadu class 8 ha palat chipo point laisan laktli ki school sarkar bat ki weki school ki ba yo jingkrishan na ka sarkar Haus menteri kam arhajar arpusan ka sarkar kala ai kumba arpundu lak metrik ton ki marbam ki belakot khandai 1,000 klur tingka ha wakhen lang ya ki marbam ka baiket baiba bat jing penyat ling ba ka Food Corporation of India FCI. Menteri Rama ka Meghalaya konrat ki sangma maintenance kasi ura play ka karkhana centrifuge latex manufacturing unit ka baningkong e jong ka jila ha Khasi nengsat ha East Garo Hills ka balong ka jingkot sha umojam ubo thamai ha ka jingede pring ki nongrep bat ki karkhana. Ya ketika kam lakashan pisara ka sarkar jila lingba ka Meghalaya Basin Management Authority MBME ha ka jing pulit pensep ka balong khat pra point pra klur tingka. Hapo ka jing kimi jong ka Mendi Pathar Multipurpose Cooperative Society ketika unit kan sa penyo jimento ye kumbal lai 1,000 ngut ki nongrep jiri. Menteri Rangba ha ka jing kren jong uloong ba kani ketika kam ka balong kum ka jingai ai hari lom garo ba ula penpauru ya ka jing persang jong ka sarkar ban kan tiu ya ka jing em kibriu lingba ka program focus ka CM Farm Plus ba ka CM Elevate. Menteri Rangba ula buru ya umang nongrim ban penni ka fruit dehydration unit ka baningkong e ha ka jela ka basyong dor arpulai kelur tingka bat ka ban penyo mento ya kumbasan 1,000 ngut e kinongram. Kibila dan lang ha ketika jinglang kilong menteri ka tanat PHE Marcus Marang lembat kiwei ki MLA. Menteri ka sarkar jilla uba kermen shilla uba deiru MLA ka UDP na kli riat ka baru spa bha ka jingdan udawyong uloong ba lese uslap ulorong no yakumba 1,000 metrik ton udawyong balati bean ubala jar ngai na artli ki jaka kan chaudawyong. Ketika jingja udawyong ka lapau perthai hadin ba ka komiti jong nong bishar bala shongthan u Justice BP kateki kala aya ka kaipot jong ka shaka ying bishar jong ka Meghalaya ha ka ni ka tayo ko bala dem. Halor ni ka mat jingja klep udawyong uba kermen shenlaw loong ba ka jila Meghalaya ka deka jaka ka bajur bhau slap bat ki ba kumkini ki la banja. Ulapan kan mau ya ki jing no ki barang shen ba ka jing shle ha Assam ka dei namar ka jingjur slap ha Meghalaya bat le se uslap ula rong no ya utte udawyong baro. Kani ka khubor kawan shpi na ka AKASHVANI Shillong. Kani gede ka AKASHVANI Shillong ka bawanam shpi ka khubor. Layo jingtip bekidan rutli ki jilla ki bakan thop ek Meghalaya, Delhi, Goa, Punjab, Tamil Nadu bat Kerala ki bampat shimma ai jingpin ki kana bandan what wairu smart electricity meter hapo jong distribution sector scheme ka bathamai. Ya kanila pensngaw ha ki yindor ba thawan jogari minhin ka singi. Tat hado kalai putri ujjaliu ka Andaman bat Nicobar Islands bat ka Puducherry ru kimbat don satyai ki smart meter. Ka sarkar India kala pli ka revamped distribution sector scheme RDSS ha
Kajinglong tingka ka ba lai point not lai lak klur tingka haus nem arhajar arhuway ban pen bhai krukom sam ya ka boarding electric habaro ka wai kari. Ka Meghalaya ka long ka jila ka baduna tam ha ka jing persang ban penreben biang ikrau ki balado ha ka ba ka la ban thong ding tang ha si spa khat saw point san ru hektar ka jaka na ka thong ka balabo san spa khat saw point nyaw ru hektar ka ba mur ka jing thong ding ka long tang arpu ar point line na ka si spa yakni lapan pau ka kaiphat balapan kre da ka Central Import Committee kat kum ka hukum jong ka ying bishar ba khli do jong ka ri kat kum ketika kai phat la ong baki jila ki balala ban pendep ya ka jing thung ding shispa na ka shispa kat kum ka thong baki la bo kilong ka jila Gujarat Chandigarh Mizoram bat ka Madhya Pradesh ka Meghalaya ka pendep tang arpu ar point line na ka shispa Tamil Nadu life ar point line na ka shispa Manipur life nyo point khandai na ka shispa West Bengal life khandai point ar na ka shispa Kerala life khandai point nyo na ka shispa baka jila Andhra Pradesh South Ho point iwe na ka shispa Menteri Sarkar India Jitendra Singh menhin gesi la pli khat South li gi persang trekam gi bethamai bala penundor de kitan trekam gi baha apo katanat Earth Sciences kabari ru gesi kin mau burom ya kalingku snem ka bakhat khandai ke jongka ki bu trekam gi bethamai ki dei ki ba an penan kam ha ka jingkhmi ka long ka man ka sun beneng ka jinglom jingkhen ya ka jing hap slam ka jingpuli ka jingkhnyo jumai ki dak ai jing maham ya ka jing jakhlia jungkal air bar ka jingpuli ki kin jaba em ha ki duriau Dr. Singh ong bakini ki jing persang ki bethamai kin sanang pen khlan shushu ki kam ki bei dei ba karep karyang kin thobru ya ka kamri do kha na ba ki dan ndo pala nyau lak mot ki nong rep ki ba penan kam ya ka make dud a haka jok por bon na ki rawan haro duriau ki shania a ki jing ai jing tip ling ba ki SMS man la ka singi utai menteri sarkar kun tu bandan ka jing tre lang hapring ki pat ba baro ringkat ba ka jing sam jing tip lang de ki tana tre kam ki ba pher jong ka sarkar Khasi Students Union KSU West Jainti Hills District Unit ringkat barka lapangap unit kila ai da ka dorkhasu SPJS Dhanwa IPS ban kepat ya ka jing pahara ki pulit ha ka snong lapangap hadien ba lami ka jing keno ba ki nongrap ha ka te ka than ki sha pendik man la ka por ha ki karbi kini lam ka KSU kila kam ba ki runar ki badai na ka than tapat kila wan thomor ya ki nongrap da ki khnam girinti bat ki jiri siat sim nado ka arpusan tri ujiliyo arhajar arpusan dangshan kata mensi sajan la ong ba kila thang ya ki jingthong jingtep jingkinong rem namar kata ka KSU ka bo e ka jingkerpat bagi pulit kin khmi kerke e kini ka mat banya dai kinong rem ka KSU ka mahamlu balada kani ka jing pendik kedang peteng kan saperkhat no da kumhoi ka Divya Deshmukh ka barang khat khandai snem kerta kala yu ra ikan nam ladu ha ka chess Women's World Cup hadin bakala la ban penim ya ka koniru hampi ka badena India hi ha ka ji khun ka pachwat bha ka bala long ha Batumi Georgia ka Divya Deshmukh ka dei ka kinthai ka basaw na India ban yo e ka nam Grand Master ha ka chess ringkat bat ka koniru hampi Dronavali Harika bat ka R Vaishali kani ka jingjap jongka ka panyo ru e ka jaka na ka banta jongka banya khun ha ka candidates tournament arhajar arhun rio persha e ka ju wenjun jong ka China katanat bisha sun menengkan sabo ya ka office trekam ka bathamai jongka Tura West Garo Hills khnang manya pen bhasho shu e ka jing puli sun beneng mat banyara pen khre lopa ya kinu ki jing julor mariang Kajaka ha ka ba an penyeng ya ka te ka office trekam ka dei ka badan ha dakob gre persha ya ka PA Sangma Stadium lalit jurep ya ka da ki bor ki bari khmi ya ka IMD Shillong CPWD Tura bar ka office trekam u deputy commissioner Lakmi lenti ba ka te ka office kan sala ban nang pan khlan shu ka jing ai dak jing maham lopa ha ka long ka man jang sunjeng ka ban long ka jing rap ka ba khrau ya ka rep karyang bat ki wei kato gani ka khubor lakon baklawan shpi na ka AKASHVANI Shillong sashipor kata ha ka por prabaji ninya so baka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbo da ka khubor phareng ka por pra khatsan minin kani ka dei ka AKASHVANI Shillong sngom haban amanta ya ki khubor na Delhi
नमस्कार। आकाशवाणी